Kane ka dei ka Doordarshan Meghalaya bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Nonglait ka kyrtong kynthei ba marwei na ka BJP na Mawlai constituency. La pynkut ïa ka jinglait kiew lum Sohpetbneng ba shisien shisnem da ki jingleh niam tynrai. Bad shah pynkup burom u Sachin Tendulkar da ka khusnam Colonel CK Naidu Lifetime Achievement Award ha ka BCCI. Ki khubor kiba bniah. La rakhe ïa ka jingleh niam Basant Panchami lane ka Saraswati Puja mynta ka sngi ha baroh kawei ka ri. Ha kane ka sngi ki riewngeit ki pynlong ïa ka jingmane ïa ka Ma Saraswati, ka blei jong ka jingstad. Kane ka jingleh niam ka pyni ruh ïa ka jingwan jong ka aïom pyrem, ka por ban rakhe ïa ka jingsdang bathymmai bad ïa ka jingitynnad jong ka mariang. Ha kane ka sngi ka President ka ri ka Droupadi Murmu bad u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ki ai khublei kyrpang sha ki nongshong shnong ka ri. Ka Kong Daniela Nonglait, ka kyrtong kynthei ba marwei na ka BJP, ka la pynkhreh ban ïakhun ïa ka election Autonomous District Council na Mawlai constituency. Ka longkmie kaba don arngut ki khun kiba la heh la san mynta, ka Kong Nonglait ka la sngew ba kan sa lah ban aiti ïa ka por jong ka ban shakri ïa ki paidbah. Ka la rung sha ka kam saiñ pyrthei hadien ba ka la ïohi ïa u kñi jong ka. Ka thmu ban shakri ïa ki paidbah lyngba ka saiñ pyrthei. Hynrei da ka jingduna jong ki nongmihkhmat jong ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, ka la khmih ba dei ban ailad ïa ki kynthei ban wanrah ïa ka jingkylla. Haba ïadei bad ka jingjied ïa ka BJP, ka la ong ba ka sngewtynnat ïa ki mat treikam jong ka seng ba ka wanrah ïa ki nongshong shnong ha khmat tam, ki kam jong ka seng ki wan hadien bad kaba lai ka long ïalade. Nga la expect ha VPP ban wan. Ka jingpoi jong nga sha ka politics, naduh mynshuwa nga shait long interested ha ka politics. Ïa ki appeal ïa ki public te nga ong, this time to ai noh women power noh ka. This time mo ban bor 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 shynrang te lada ngi kham bun ki kynthei, nga try ngi lei ki kynthei te ki dei ki nongpun nongkha. Ngi dei ma ngi ba peit ïa ka ïing ka sem. Lada phi ai lad shisien ïa ngi ba ngin rung kynthei, phin i ngin long, ngin kham bun ki kynthei ha ki HDC, nga try kan kham bha ki. Ai, give us a chance, then you'll see the change. Kata ki. Ki khun ki kti jong nga ki la heh te kim dei shuh ki khyllung, te ki la lah ban ïeng ïa ki kjat la jong ruh arngut. Iwei i kynthei da dep ïathoh i khun shynrang la ïeng ïa ki kjat la jong. So kam don jingthut ha ïa kata ka liang. Nga lah ban devote the entire time namar ki paidbah. Ïa ka jingleit kiew kaba shisien shisnem sha u lum Sohpetbneng la pynkut mynta ka sngi da kaba buh dak da ka shun ha u mawsiang ha ka lynti rung hatrai jong u lum Sohpetbneng. Da ki hajar ngut ki paidbah na kylleng ka ri Khasi Jaiñtia, ki riewngeit tynrai ka seng Khasi ki la ïalum lang ha katei ka jaka kyntang kaba don ha kliar jong utei u lum uba jrong 1344 mitar, uba jngai kumba 16 kilometer na Shillong. Ki nongleit sha utei u lum ki ainguh bad mane Blei lyngba ki jingleh niam tynrai, ki jingshad bad ki jingrwai. Ka sorkar ka la buh thong ban pynlut haduh 11.21 lak klur tyngka ha ka mang tyngka na ka bynta u snem 2025 2026, kaba pynskhem ïa ka jingkular jong ka ban pynroi ïa ki jingtei. Ka sorkar ka la mang bun tyngka na ka bynta ka tnat ïada ri bad ki lynti rel. La mang haduh 6,81,000 klur tyngka na ka bynta ka tnat ïada ri, kaba la pynkiew da 9.53 na ka 100 ha une u snem mang tyngka. U Myntri ka tnat Railway bad Information and Broadcasting, u Ashwini Vaishnaw, u la ong ba ka mang tyngka jong ka sorkar pdeng 2025 ka la buh ïa ka lynti ïaid na ka bynta ka Viksit Bharat. 17,000 नए जनरल कोच और एक तरीके से इस बजट में 4,60,000 करोड़ रुपए के नए प्रोजेक्ट्स इंक्लूड हुए हैं, जिसमें नई लाइनें हैं, डबलिंग है, ट्रिपलिंग है, क्वाड्रुपलिंग है, नए लोको बनाने का है, नए ट्रेन्स बनाने का है। तो अगर हम कुछ ही चीज़ें अगर इसमें से उठा के देखें तो 100 अमृत भारत ट्रेन्स, 50 नमो भारत ट्रेन्स, 200 वंदे भारत स्लीपर और ये चेयर कार मिला के वो इसमें इंक्लूड हुई है। तो एक तरीके से पैसेंजर्स के लिए बहुत ही एक अच्छी सुविधा है, करीब 17,000 नए जनरल कोच, 17,000 नए जनरल कोच। और एक तरीके से एक जो लो इनकम और मिडिल इनकम, मध्यम वर्गीय और गरीब परिवारों के लिए रेलवे की बहुत सुविधाएं बढ़ेंगी, ऐसा इस बजट से स्पष्ट है। Ka tnat Railways kan pynïaid ïa palat 400 tylli ki rel ba kyrpang jong ka Mahakumbh Mela na ki station rel bapher bapher ha Prayagraj ha ka sngi rakhe ïa ka Amrit Snan kaba lai ha ka Basant Panchami. Kane ka pynbiang ïa ka jingpynïasoh bad ka jingleit jingwan kaba khlem jingthut na ka bynta ki klur ngut ki riewngeit. Ka tnat Railways ka la pynbeit ban pyndap ïa ka jingwan tuid jong ki riewngeit ha ka por ba pynlong ïa ka Amrit Snan ha ka Basant Panchami. Ka jingïap jong ki briew na ka jingther kuli jong ka tnat shipai Rapid Support Forces ha ka jaka ïew paidbah ha Omdurman kaba don shaphang shatei jong ka nongbah Khartoum, ka ri Sudan ka la kiew sha ka 54 ngut, la pyntip ka tnat koit ka khiah jong ka ri Sudan. Ka tnat ka la ong ruh ba ha ki kaiphod ba la ai da ka jaka ai jingsumar kaba don 54 ngut kiba la duh noh ïa la ka jingim bad 158 ngut ki la mynsaw ha ka jingthombor kaba shyrkhei ha ïew Sabreen ha ka thaiñ Karari, la pyntip ka tnat pathai khubor Xinhua. Ka la pynrem ïa kane ka jingthombor pyrshah ïa ki riew paidbah da kaba ong kane ka long ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon bad ki aiñ jong ka pyrthei. U President ka ri America u Donald Trump u la ong ba u la hukum ban hiar thma da ki liengsuiñ jong ki shipai ha ka sngi Saitjaiñ da kaba thmu ïa uwei u nongpynkhreh thombor ba rangbah jong ka kynhun Islamic State bad kiwei kiwei na katei ki seng lehnoh ha Somalia. Ha ka jingthoh ba la pynmih ha ka rynsan social media, u Trump u la ong ba kitei ki nongpynïap briew kiba ngi la lap ba ki rieh ha ki krem ki la byrngem ïa ka America bad ki ri kiba ïateh lok bad ka. Ka jinghiar thma ha ka sngi Saitjaiñ la pynlong ha ki lum Golis, la ong u Secretary of Defense u Pete Hegseth, uba la bynrap ba ka jingpeit bniah kaba nyngkong ka pyni ba bun ki nongtrei ki la shah pynïap. U ong ba ym shym la don ki riew paidbah kiba la mynsaw. Ka Meghalaya Motorsport Society ryngkat bad ka jingtreilang bad ka Grassroots Motorsports Access kaba don ha Mumbai ka la pynlong ïa ka National Motorsports ha Umroi ha ka 31 tarik u Kyllalyngkot bad 1 tarik u Rymphang. Ha kane ka jingïakop ñiah kali kaba la ithuh ïa ka jingñiah kali hapoh ktieh ha kane ka jylla ka la khring ïa palat 100 ngut ki nongshim bynta ha ki kyrdan bapher bapher. Ha ka sngi ba khatduh jong ka jingïakop, u Colonel J.K. Nautiyal jong ka Umroi Military Station u la wan ban ïashim bynta kum u kongsan ba kyrpang. Ha ka kyrwoh sha ki lad pathai khubor, ka Phoebe Dale Nongrum, Chairperson ka Meghalaya Motorsport Society, ka la kdew ba ka jingthmu ba ha khmat eh jong kane ka jingïakop ka long ban thaw ïa ka rynsan na ka bynta ki samla nongñiah kali na Shillong ban ïakhun ha ki kyrdan jong ka ri bad ba kin paw pyrthei. I believe that there are a lot of good drivers from here. Young people are, like, really good, but they never had the platform or the opportunity to, you know, get the chance to get into national platforms, because here itself we do not have a, you know, a space or a ground where they can practice or learn how to become race car drivers. So this initiative is purely based on that, that I want to find other talents. Of course, right now I am somebody who's driving in the INRC, you know, also the first women Formula 4 driver. And since I could step out and, you know, give it my best and find my way, I just wanted to pave the way for the rest of them. U nongïalehkai cricket ba la rim jong ka ri India bad uba la ïoh pdiang ïa ka khusnam Bharat Ratna, u Sachin Tendulkar, u la shah pynkup burom da ka khusnam Colonel C.K. Naidu Lifetime Achievement Award ha ka Board of Control for Cricket in India ha Naman Awards 2025 ha Mumbai hynnin ka sngi. U Tendulkar u la shah pynkup burom ha u chairman jong ka ICC, u Jay Shah, halor ka jingnoh synñiang bym lah ban ïanujor jong u sha ka jinglehkai cricket ka ri India ha kine ki 20 snem ba la leit. Kiwei pat ki nongïoh khusnam ki kynthup ïa u nongkawang bol jong ka India u Jasprit Bumrah, ba la ïoh ïa ka khusnam Polly Umrigar Award kum u nongïalehkai ba tbit tam ha ka pyrthei ha ka liang ki shynrang na ka bynta ka jinglehkai bha jong u ha u snem 2024. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Tura. Ka jingkhriat ka long 15 degree Celsius bad ka jingshit ka long 27 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 75 na ka shispah. Haba phai pat sha nongbah Shillong, ka jingkhriat ka long 4 degree Celsius bad ka jingshit ka long 18 degree Celsius. Ka ka jingsngem ka haw ka long 55 na ka spah, katba ha Jowai pat ka jingkhriat ka long 9 degree Celsius bad ka jingshit ka long 20 degree Celsius, ka jingsngem ka haw ka long 68 na ka spah. Ka suiñ bneng kan rang ha Tura bad ha Jowai ha kiba bun ki jaka, katba ha Shillong ka lah ban don ka jinghap slap bad ka jingdum lyoh khyndew kaba malu mala ha ki katto katne ki jaka. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat ba kongsan. Ai khublei Basant Panchami ka President ka ri ka Droupadi Murmu bad Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ki nongshong shnong ka ri. Ka Kong Daniela Nonglait ka kyrtong kynthei ba marwei na ka BJP na Mawlai constituency. La pynkut ïa ka jingleit kiew lum Sohpetbneng ba shisien shisnem da ki jingleh niam tynrai. Bad shah pynkut burom u Sachin Tendulkar da ka khusnam Colonel C K Naidu Lifetime Achievement Award ha ka BCCI. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh mynshem biang bad phi lashai ka sngi. Khublei phi baroh. नमस्ते, मैं हूं मनमीत of meet brothers और आप सभी के लिए एक कमाल की खुशखबरी। दूरदर्शन लेकर आ रहा है भारत का आज तक का सबसे जल्दी टिफिन पैक करो। राजू, मोबाइल छोड़ो। अरे दीदी, वो बैंक का नंबर।